Hello, viewers or subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Kau wibi kadone ka hok bakan persya jaga jingwan jong himanta biso sarma namaru himanta biso sarma udai u nongshun u bakrau tam jongi khasipna u himanta biso sarma udai u nongpenjot udai u kruny u batmu ban bamdu yangi ki khasipnar hakapur bayap ki pardo persam jongi balai u himanta u klemwan balai phim ya khot hakato kapuar bayap di pardo persam jungi balai pi khot tang hakikam sobha nakaliang kajunga penram jur ya ka jingkran jung san borsulai balai katu tahu minister jong ka arts and culture uban rak ban ya kumuto ubade kruny jong ka jaj bener jungi ubade unongsun basnutam jongi ki khasi penar. Hello bro, saya sempat ngapain sobat happy siya kanega video. Dia kanega video na kalian ngajunga ngaku ban reacts. Ya ka jingkran jung san borsulai u MLA ka South Chilong. Ubreru minister in charge jung ka animal husbandry and veterinary. Uba in charge ya ka arts and culture department. Dia halor kato ka jingkran jung san borsulai haga bagula kentha ya ka WP. Baga WP ka persya ya ka jingwan jung himanta biso sarma sya jowai. Hagatoka Lenium Bedding Club. Di nagaling kajanga ngayaro iya kajing persya jongga wibi namar baga wibi kale iya kapade kau wibi kadone ka hok bakan persya ya ka jingwan jong himanta biso sarma namaru himanta biso sarma udai u nongshun u bakrau tam jongi khasipna u himanta biso sarma udai u nongpenjot udai u kruny batmu ban bamdu yangi ki khasi penar hakaba yaki jaka ki puta jongiru uklemla ban sos namar kadon gajingnya kan atput habdeng ka meklaya ber ka asam ti hadum taru 4 la ban sos ya kata ka problem kumno kin khot chief guest yau himanta sya kato ka Lenium Bedding Club balai kim khot da kiwe ki chief guest haba ki bun de ki hespa khot sendon da ki minister sarkar kemi kan khnang ban yo ki development khnang ban yo ki scheme ban wanra sha Jainti Hills sha jowai balai bi khot man da nongshun jongi ki khasipnar te halor ka jing kren jong sanbor slai nakaliang ka jonga ngapenrem namar ulasukan tak ya ka WP tang namar ba uladu ka jinsani na kipat ba namar usan borsulai udayu MLA jong ka BJP kumta wat pen BJP hari khasi namar tang ha konstitusi jong san borsulai hi namar baki bun ki dekhar kumta ujob na ka BJP lada u ya kontes hakiwe ki konstitusi te dang kam bun but nota thrai thiknai kata namar baga BJP hadu menta kam ai ka ILP hane jala meklaya jingi bat kam penrungru ka ktin kasi te lada ka desya kata ka parti ka bakwa ban kentiu ka jala meklaya kala dai ban aishwa ka ktin kasi ken penrung ha ka ichedo bat airu ka ILP te lada phile kumtan nakliang jungi kipat baru ngin kersan ya ka BJP nrei lada phinyo ben yangi nakliang jungi kipat baru nyembi ngin kentai be tangki dekhar hi thrai ki ba vote BJP ngi ki khasi ki basna thuk te keino phi wada ka NPP ru menta te ngin boycott be tang gitu ki bom sa thu kin tap NPP kin tap BJP nrai ki basang thu ki ba i chisha ya ka khendau ka siap lajong ki ba i chisha ya
kari lajong ya kari khasi lajong kim day shu ban bit ya kini ki party nama lakat nosnem penbet put si penbet put nre hadu mentaru ompat lak ban penbet ya uput jong kame klaya bat asang ki jaka basyong ki khasi pna bun haki tan kaput bat ka asam lakam trai da ka asam hakaba day tamba ki kam trai ya ki jaka ki puta nre ki siat yap ki penmensauru ya ki pardo persam juga kumno mangi ki pajba ngim persya ya kato ka jingwan jung himanta ngide ban persya kau wipi kadon ka hok bukan persya kale ka bade hakapur bayap ki pardo persam jungi balai himanta uklemwan balai pim ya khot hakato kapur bayap di pardo persam jungi balai pi khot tang hakikam sobha haka jingsha pi deben khot hakato kapur kain ba unsur thu katno ka jing koridor jong gimen simbreu balai pim khot hakato kapur ba yap ki pardo persam jungi kat ba pi khot pat hakikam sobha te ka wipi kadai hok ban kan persa iya ka jingwan jong himanta biso sarma nakalian ka junga nga penrem jur ya ka jingkran jong san borsulai balai ka tu tau minister jong ka arts and culture uban rak ban ya kumuto ubade krun jong ka jaj bener jungi ubade unong sun was nutam jongi ki khasi penar khot daki minister sokar kemigen ba pinyo ru ki jingarap ki babun saya krun pi khot pi kadai hok bakau wipi kan penrem ya kato ka jingwan jung himanta biso sarma usan bor sulai uang kalong ka jingle ran ba ka wipi ka persya ka jingwan jung himanta biso sarma hakato ka lekniam beding klam te kane kadai ka jingle ran tang usan bor sulai bat ka NPP nre ngi kipat ba te ngimle ran pi ngidon de ya ka hok bangin penpau ngide ban penpau yang tohi ba himanta uleran tang sanbor sulai bat ka NPP trai tang ka BJP bat ka NPP ki bal eran ya ka jing persya jong ka BJP nre te mangi kipat ba te ngimle ran ngide ban persya khnang bau himanta un sotu un leran kalah nah kalian kajunga ngairo sibun ya kajing persya jong ka wipi hakato kajing wan jong himanta biso sarma te perlok ngam kwa un kerenjrong dari tangkat ni tang ba syaban bangan penkut ngayo usan borsulai te ngaso tenat tang kato kajing ruai. It is your choice. It is your choice. You can eat rat, you can eat snake, you can eat frog, you can eat rabbit, you can eat anything. It is your choice. It is your choice. Ngaso tenatang ito kajing rawai mo. Nrei. Ya, kini aja pi tapi. Ngam tenat ngap persya. Te tangkatnya kubelai sibun, kubelai sajarngu. Ngin saya siam biang haki we pergi video.